Chimgunamur Chilwashtamas, Laispa, Laipusa. Laispa, Laipusa. Ban ai la kamu la kadem hatua you play triken ra unong bu unong ta ubai basumal yahi you play triken ra unong bu Basuma yahi Nilong shipara hautrai Jesu Christ Ching I chong utra ayangi kanteso Utrai un sapriang un jing le ki jongi la dangi ya idba ngi ma utrai un sapriang un jing le ki jongi la dangi ya idba ngi ma Kohiman ko para tong insamu yaw Jesu nagabenta ka jinga ka jingar ko baro kaba udang teze halu jungi nginang vandra baro ka jing dumu shime jungi iduai nagabenta ki bapangi bashitam iduai nagabenta baro ki badon hapareng ka jing jinjar iduai ro nagabenta ka jing dumu jong silverful lingdo nagabenta ba in kasuk Duai nagabenta by Erlin Nonkendri nagabenta ka sngi ka jongi Duai nagabenta ka jingkoi jingkya Irene Jerwa Duai nagabenta sngi ka jongi Vet Richel Dingdo Duairu nagabenta ka yingka sem jong Didimus Karbani bad Angela Karmau Barkamdam nagabenta Rison Karmau istang yak eksam Duai nagabenta ka yingka sem jong Franco Puwain bad Kongda Pelin Martong Balkin daingut kikun kam dam nabenta Donald Marton. Daka jing rio balai tong in vandra baro kini ke jing tumu bangi karpadi au Jesu ban pensle ya ke jing tumu ke jing don kam jong baro daka snam bakar dor ke jong. Ha kerteng upa baru kon baru mensi yang bakuit. Ka jinga jong utrai jong iu Jesu Christ bad ke jing jong balai lembar ke jing yasulok jong mensi yang bakuit. Kindon rengka bat pi baro rengka bat pi ru ko himmen ko parato ngi sangesh por ban pan map naga benta kilait kila jongi lese haka jingia ki yang jongi ngi kam ken koridor ya kaspa jonga parte benya uple lese ngi long ki bamaneru ya ki baro jonga nega parte benya ujisu kane kalonga pop bakrau tam kaba ngile Habang ilekum ne ngi kiarna ka dor jaga beneng but ngi pensausi ya ki wai ngi pensausi ya ki himen ki para ngi pensausi ya ka met bamayan jogo Jesu kalanga bala tongin karpadi au Jesu ben ku ngi nakum kene ke jait ke jimane blai tau kabawan terlep halo jongi lemba ka jingit palat ya ka spa jonga parte ke jing itenad jonga nega parte tongin karpadi au Jesu ben map ingi ben site ku yangi Jesu be it site ku yangi dagas namba kardor ka jame na ka jing itenad bat ka jingir spa jonga nega parte kaba pelong yangi ben le pop nga pla how play badan bol barro badakapi ko himmen ko para bangalale pop shibun daki jim parkat daki tin daki kam daki jingle klet
da ka jingle phalat jonga da ka jingle phalat jonga da ka jingle phalat bakrau e jonga namar kata ngakar padi ka maria bakui ka bayaisa ka teisoti ya ki angel bat ki rikoi bar ya pi ko himmen ko para banduwai na gabinda jonga how try u play jongi u play button board baro in isne yangi barendala ma pigi pop jongi unyalam yangi sha ka jingem bam jikuk Traiken rako bleisne yangi. Traiken rako bleisne yangi. Cristo ma go Cristo ra go no. Penim jongi penim yangi. Traiken rako bleisne yangi. Traiken rako bleisne yangi. Cristo ma go Cristo ra go no. Penim jongi penim yangi. to nginia Dubai na benda bahar ke jing dumu ka bangilabu syagane ga Dubai ga dupat ngi Dubai ru na ga benda ke jing dumu jangi kon retreat na ga benda ki kon samla arpo pra arpo kendai lai potarik ka bangi perlang kerpa kum ga marriage discernment retreat bakin dup laban sautu ke jing kar jangu belai bakin dup laban yoru ya ka jing ai bau jisu un kar ku ye ki banjit ya ki partner na ga benda ka bante ka longing long sen ye Dubai na benda kane ke jing dumu babon gut ki kon samla ke badon ha kane ke jing long kin sawan poi shimenda ha kane ke retreat koblei me ubala penkre nagabenda ke ba yid yame yakie kie ki babha ki bangim la ban yo I to pendap ha ki donur jangi ya ka jing trang ban yid yame kramba da ka ba yid yame ha kie baro banalor kie baro ngin po ngin yo ya ke jing kular jame ki ba palat liam ya baro ki jing anglur da utrai jangi Jesu Kristo kun jame uba im bad sen sha renkat bad me ha ka jing elon kawai jang men sim bakui ublei junom la junom Kajing pule naga kitab u Ezekiel nang yathu lupa. Kaktin utrai kalawan hanga kaong kokun ubriu hakmi ngalajan ban shimno yapi ngalajan ban shimno napi ya kajing sngoba jungki kmat jungpi tang hakashi klip mat penban pimdei ban sngosi neyam lemne pinjau ki umat to ut henry wat penjam wat penlong kajing yam sngosi na kabenta kabayap tospong la ka jains pong pat topong lagi juti hagi kijat jongpi watap yala kirmiang shuntur lemne bam ya ukpu jongki bayam briu kumta ngalakren hagi briu ha kapor men step bat enda la janmit ka tengah jonga kalayap bat haka step kababut ngalale kumba laptha yanga kibru kila yakli yanga hato pin omyathu yangi ya kimut ayu kine ki e yangi baphi lale kumne kumta nga ong haki kaktin utrai kalawan hanga kaong toyathu haki paj Israel kumba uong utrai ublei hakmi ngan sa penja burom yaka jaka kentang jonga kabalong kajing sarong jong
kabor jong pi ka jing sngoba jong ki khmat jong pi bat ka jing angnut jong kamansim jong pi bat ki khun shan rang jong pi bat ki khun ken the jong pi ya ki ba phin sa I no shadin kin sayap da ka white lam te phin sa le kumba la le manga phin om tap yala kirmieng shintur lamne phin bam ya ukpu jong ki ba yam briu ki jain spong jong pi kin long ha ki khle jong pi bat ki juti jong pi ha ki jat jong pi phin om le smusi la ne yam henry phin sa ring swai hala ki jong ki jing bam man bat phin sa ya ut para ma pi da kumne u ezekiel ula ong unsa ong kadak hapi kata kat kum kata baro kaba ulale hapi ru pinsa le haba kane kawanjia te pinsa te bal ngalong utrai ublay kakten jong utrai kan marchulai ka ban dus pa arpwe Utrai undon rengka bat pim ka jimpule na ka gospel bakwait kat kumu Matthews hakumi uwe ubriu ula wan shau jisu u ong konong ikai kaya ka kamba bha bangade banle benyo iya ka jingim bam jikut u jisu la ong ha u balai pikirli yanga syapang kababha don tang uwe ubabha lada pikwa bandrung haka jingim to sumar iya ki hukum ula ong ha u ki hukum ayu teu Jesu la ong pin om peniap pin om kelim pin om tu pin om saki lam ler to burom ia upa badia ka kemi jompi bad pen pi pin id yala utpara marjan kum yala dehi utau samla ula ong ha u yakini ba rong alas rake te saka eshu ngadang duna u Jesu la ong ha u lada pikwa banlong ubajanai kileit baddi katkaba pidon bad ailem yakapisa haki baduk
But pinsayo kaspa habani. Nang da ale to bodianga. Haba uta usamla ulayosngo yakane ulalate no da kabasnosi. Namar uladon shibun kaspa kapeo. Ka gospel jong utray. Senira yame kapres. Kohimen ko para bayit ha utray Jesus Christ. Ka gospel mindagasngi kawanra hakamajongi usamla uba rispa ubakwa banbudia ujisu ubakwa banlong senran jong ujisu. Ujisus ngokomen namarba uladon ka jingkwa banlong nombudu Christ. But ulong ubriu ubaba basyait le ki kamba bha umju pendam umju penduna eye naka hukum jongoblay kat kumga jingtip badula kay ni alade ulong ubriu ubyang bha ubabha bad ulakwa banbudia ujisu namar ulayo I ba ujisu ulong kamba benyawu telese ukwa benyo iya kata ka jinglong jongu jisu ha ka jingim ngirungi bodia ujisu namar ngi sautu idon jingduna hangi ngi duwai hau jisu namar ngi sautu ngi alade shimet ngim don bor te ngi don kam ban shania hau jisu ngi don kam ban IT kalabyang iya ka jimbarka jongu kalabyang iya kata ka jingkwa jongu kalabyang lut iya kata ka jingkoloi jongu ban bodia ujisu Henry Jisu udang tokit iyawu. Ban pensyai eye hau ba udon kam ban lai luid. Na kata kadau hakabastang jangka jingerle Jisu kerle bon ke bara uang ngalele lut yakine baro ngalabyang lut hakata ka benda ka ba me kerlianga. Te sakaye part ngade ban le. Badu Jisu ula peit shine hakikamajongu. Uji Jisu le yo ye haka kemajomu. Ujisu la pay daga jingit. Ujisu la pensle yawu daga jingit jongu. Kadba ujisu la pensle yawu daga jingit. Ka kemajongu ka peni habar ba upeit omde shu shau jisu penban upeit dake way pat ke baro jong kane ka partay. Bunsin ngidon ka jingkwa ban bodi au jisu ngidon ka jingkwa ban idi au jisu henre bonsin ki kamajongi ke don hai kane ka long ka jingkali but haba u jisu peit ya u daga jingit katto ha ka kamajongu palat ya u ble udang wad ya ke jong kane ka partay but u jisu wang pedon eye ban le kile dino ya kaspa jombi but I haki batuk yarap yaki batuk kane kalongka daw kabab pelong iau ban sausi namar nagabenda jungu kaspa kabamut kalong kabakongsan haga jingim jungu kaspa kalong kabakongsan but kalam kaspa usngoteli Kalam oble ulaban im, henre kalam kaspa usnoteli. Bunsin, haka jingim jongi brio, kane kalonga benda, kabakangla diaki, banlong ki nombut, ke bajanai jongu kris. Lese don bun ki kerstan haka nega juk kabam menda, kisngau janai haka jingim jongi, namar kilong ke ba pendap ya ke rukam baro, kumbale uni ubrio barispa. Habaki puson yalade kim dona eye. Henry ka jingma kalong. Bun sin haka jingem jongi. The possessions possess us. The possessions possess us. Kaspa kalong utrai jonga jingem jongi.
kaspa jongi kan kelalong utrai jongi. Ngimpat long utrai jong kaspa pinban ki kaspa jongi ki kelalong utrai lana kaspa jongi ka kelalong utrai jongi te ngi bushiliang ya utrai bashisha naga jingim jongi. Bun sin kane kade ke jingma but bun gibru kim sawutu ha ke jingim mensiam jongi ki ong peit ngam duna eye ngalong uba penbiang na dong shadong kabayade bat kabalang kabayade bat ka sakramen kabayade bat ka jingduwai. What happening kane ke jimpin biang jongi ya ke jingim mensiam ngiklet ben sautu ne ngiklalom ba bij ben sautu ba kane ke kaspa kabangi don ka kelalong utrai jongi ulong ka kaspa kalong kenra jonga jingim jongi kaspa mud ayu kaspa mud omde tang pisa kabangi don kaspa mud omde tang ka kamgi jam kabangi le kaspa mud omde tang ka kindau ka siap kabangi don Henry kaspa mud kalaban long ka por jongi kaspa mud kalong ka sap ka pong jongi kaspa mud ya ka jimbabru jongi kaspa mud ya ka jinggoy jingkya jongi kaspa mud nadong shadong kabayade bat ka jingim jongi kabalong komda ngidon buon jait ki kaspa kabangi deben ino nakaban shakri light load ya uble haka jingim jongi ya ujisu haka jingim jongi bad haba ujisu kili haka nega jingkili ujisu ulamot manong yawu peit pidon bon jait ki ble haka jingim jompi ka hukum uble ka ang shakri ban mane tang uwe uble ngalong utrai uble jombi pa pimde bandon kiwei pat ki ble light no nanga Henry halor kanega benda uni ubriu ula snowrem namar light no uble udon buon jait ki ble ha ka jingim jongu don ki briu ki mane ya ka jimba briu jongi don ki briu ki mane ya ka sap ka pong jongi don buon ki briu ki mane ya ka jingla jongi ban le ki kam don buon ki briu ki mane ya ki paralok don bon ki brio ki mane ya ke relationship ya ke jingya de jongi lese ya ke paralok ya kalok ya ulok ya ki kon lese don bon ki brio ki mane ya ke position ya ke kerdan jongi lese ki yo don bon ki brio ki im bakindup ki kerdan but kis ngau hon lada ki long ki brio ki ba shong ha ki kerdan but ki kerdan jongi ki kerlalong ublay ha ke jingim jongi haba uji suong ki late Dino ya kaspa jombi uji suong kile pinkalad yalade nakene ke jingit palat ya kaspa kabapi mane lese habangi kalalong rispa nitrang ro hapo jongi bad baharo ki weipat ki briu ki deben ya ro yangi uji su shimla ong yangi pedeben imduk uji su shimla ban ong yangi ngimdeben don pisa ka tengga ha ka jingim jongi ujisu shimlaban ong pideban sangeban bam pideban sangeban di ujisu shimla ong pideban dilud ya kaspa jombi aisha ki baduk ujisu ong lada don ki brio ki wansa ka jingim jombi ki badon kam shisha ya ka jingyarap pideban lomba kloy ben yarap what daka por jombi haba ki brio ki don kam ya ka jingyarap ladapi ong pimla ban yarap hangda ka kaspa jompi ka temrao yapi ka por jompi ne ka jinggoy jingya jompi ne ka kardan ka bapi bat ne ya ka jingwa shimaj jompi ka kanglad yapi nak ka ban kelalong ke shakri bajanai jongu jisu naga taka daw ko himmen ko para buon ki buriu kis ngautu makala ya ka jingi mensiam jongi buon ki buriu ki perkat lada ki penbiang kalabiang banlong ki bajanai ha ka jingim kane ka de ka jimbatai jonga jingjanai ha ka jingim jongi namar ngimju im kumba im ya ki wai ne ngimju le kumba le ya ki wai lese ngimju kran kumba kran ya ki wai ban ngilong ki buriu ba penbiang lese kalaban poi ha po jongiru hoit ngawan mas ngaduwai
ti ngalong kam ngalong kam ba ben ye ki wei en reu jisun sa ong da ka ba pe mano ba de utrai jombi hatto kane ke jingle jombi ka kalalong utrai jombi leze na mar ba ngi wan duwai leze ngi wan mas ngi perkat ti ngalalong ubru ba ba ngale ba bad nga perlong no kata ka jingle ba jonga kumutrai kumkinra jonga jingim lada wat ya kata ka jingtumu baba jungi ka kerlalong utrai jungi ne kinra jungi hangda ngi sange ban mane ujisu nangda ujisun pe shine haki kama jungi bad ong pe kilet dino yakane ka bamut kilet pinkalat nakata ka jingsno jombi ne nakata ka jingkwa jombi ka ba perlong yapi ban snow he kindiat kapelong yangi ben ibain yekiwe kindiat kapelong yangi ben snow sarong kindiat kapelong yangi ben kren po yano kane kapelong kaspa jongi bat kata ka kaspa ka kelalong uken rajongi utrai jongi kabakang lad yangi nakata ka daw kabangi peit haga jingim kerstan jongi ngilaban nong ngiru ngilong kum une u samla rispa ngiru ngilong samla rispa klemper longomi ne longopa ne kikon samla ngibaro ngilong samla rispa ngisngo biang yalade but nakata ka jingsngo biang ngishitom palat ban penkalat ngishitom palat ban aitilot ngishitom palat ban yakundu jinge but ngistang banyada yakane jingim mensiyam kalong ban perlong ya umarwe utrai janga jingim jangi uken ra janga jingim jangi jisubayit karko kardo yangi pensle yangi ba ngindup karlalong kikun bajanai jame da ka ba pidyang pura yame da ka ba ino yake ke baro ka ba tan yangi shaka pop ka ba kanglad yangi na ka ban shakri hok na ka ban e cherhem yame en yaro ya utrai Jesu Christ Shalom lai shalom. Amen. ko himen ko para tongin plai ka jinget ka jangi ngangit how play upa balon bor baro unong tao ka baning bat ka kindaw bad how Jesu Christ kun pa marwe jangu utrai jangi yaw bala po na mensim bakuy yaw bala kana ka Maria tisoti bala shale ben hapo Pontius Pilatus la sanar panayawu la ya la tep yawu ula hiya shagi beya kagasni ka balai ula mi pan ki beya ula kiu shabani ushang shkamonu play upa badan bor barro nangda unwan pa dan bishari ki beyim baki beya ngangit ho men siem bakuy aga balang catholic bakuy haga jingya sulok ki rikuy haga jimap yaki pop haga jimmi pat ka do daga jingim bam chikut amen. Nambar jiruai ke laispa prapusa. Laispa prapusa.
to ya duai ko himen ko para baka jingkinia janga ba jumpi kalong ka ba priang kon hau blai upa ba don bor baro tu prai pidang jiknyari ti jong pi nak mata ke siro bro seng jong hu jimun toyangi berbalang ko jong hu baro kawai kotrai to priang ye ki jing tarwa jangi da ki bela pelong ya ka jinga jingya ai kliang ba krau burom bangi ki ba tarwa ya ka ba mela ai ngilong ki ba shong hok ben priang ya mehi da u Chris utrai jangim amen utrai undon reng khad bat pim rengkabat pir to ken tiu ya la ki donut ni tiu ki shau dong inai ngu ya utrai u blai jangim ka shong hok bat kadei da shisha kalong ka ba shong hok bat ka ba de kadai ti jangi bat ka jim penim yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu ya me ko ken rad ko pa ba koin ko blai ba don bor bat bam jikut lemba utrai jangi u Jesus Christ uba ya ka jingiap jangu ngi ken mau ha ka jingi uba ya ka jingmi pa jangu ngi pen bana da ka jingi ka ba im but uba ya ka jingwan jangu ha ka buram ngi ya ap da ka jing kermen ka baskem but kumda rengat bat baro ki angel bat ki rikuin ngi ro ya me bat ngi pen bana kalem sange da ka jinge nginang wanra baro ki jing tumu jangi bangin dup yesher hem ya jisu bangin pelong jisu ken ra jang jingim halor kie kie baro ai ba ka donu jangi ka dap da ka jingi du kris bangin ang duai pau men siem ba kud pensule baro ki jing tumu jangi baro ki jingang nu jangi bat ki inga sem jangi bat ki bayit ba toin jangi baro bat ki kham ge jam jangi baro bangin kin diu ya jisu hamal ki benta jang jingim jangi dashisha melong ubakuit kotrai katemei jong kajing kuit barom namar katta angi karpadia me to pen kuit pen gandang yakini ki jing tarwa jongi da kabapa ya umensim jome kumga umjer halo jongki bakin kin kalalong yangi kamet batkasnam jongotrai jongi u Jesus Christ Hakapor baladino yahu badala ka mons ngabha ula pidiang ya ka jing shashitam ula shim yaupu badaka ba aingu yame ula kidia yahu badula ai khalege senran u ong to shim bat bam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka banaiti na ka benda jumpim
Hakaju ke rukamenda la yabam ula shemia ka kuri. Bada ka baingu biang yame ula ayaka halage senran uong. Toshim bat dina kane pi baro. Namar kane ka long ka kuri janga snam janga jang ka jutang batte mai bat bam jekut. Ya ka ben pen mi naga benda jumpi bat naga benda ki babun naga benda ka jim map iki pop. Taleya kane ban kan mau iangam. Kosnam bakardor jangu Chris ta pen kui diangi pen kui di kemen siam hadem pen kui pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitom baro ya da yangi nau bamen nau ksui ka jim maya jong ka jinge Katasin bangi bam yune bangi dina kane kapuri Ibenda ya jiyam jombe putra Dadadung denwa Namar kata ngi ke ba pen menda ya ke jingia ba ke jimi pa jangu ngi tarwa hame ko tra yo pu janga jingim ba dia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwai dem namar mela nyu ngi ke ba bit ban ya hakama jamme ba ban chakriya me da ka bas nge vered ngi kar padia me ba ngi ke ba yo benda hakamet ba gas namo kris ngi long ke ba la penya tele kawe da omen siem ba koi token mau ko tra ya ka balang jamme kabala priyang hasatala kaparte bata penjana ya kaha ka jingin rengat baduliyo upa baku jangi u wilbet u bishop jangi but bar ke lingdo but ki rinium token maulem roye ki himen ki para shinrang but kinde ki bela yutia da ka bakar menia ga jimmi pat but ya baro ke bela klat no ha ga jingis ne jamme top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi kar padia me kam damme ya baro kini ki himmen ke para ke belabu ya ke jingdomu kanamba rengkat bat ka maria ti su di baku ka kami jungo ble u josa baku do kurim janga ke apostol baku u Francis de Sales baku bat baro ki ri ko ke bela pens ngabaya me pateng la pateng ngilong ki babit ban ya ben dalem ha ke jingim bam jekut bat bangin ro bat pendon buram ya me da u kun jamme O Jesu Christ. Dawu lembadu badhawu kallang hamayu blayupa badan bor haka jingelong kawai jangamen sem bakui baro kaburam bat ka jingero jinom la jinom Amen ko himen ko para tangin kin tiu ekadonur kemen siam jongi sasasin rengkat bat ka jing duai kabau Jesu hikai da kabai ti bahar ka jing tumo kabangi buha ka nagi yukirish bakui i duai naga binda ka retreat kerpang naga binda ke samla kiba samarway kiba batlap ke samla para samla kiba modben pediang ya ka sakramen jinggan di kurim kiba trang ya ka shangka shaman ai ba ka bor Jesu kanang seizo halor bahar kito kam dame ki togi baron haki inga sem jongi bindu wai naga binda kini ki jing tu mobara ko pa jongi Wa ne kalong ka bakui ka jing jamme kemoan ke ma jongi kalong ka mon jamme hakin do ma habe to ai ngi minta ka jing bam jongi bala lagi badama ngi ke chang jongi kumbai rungi ma ke bele siu yangi badama tiram yangi shaka jing pan shoy and rate the light ngi na ka basiniu top light yang ingi karpat ko try na ge jing sini baro ha ge jing spoon jamme to ai jing suk jing sign ha ge sngi jangi kram ba da ge jing arab ge jing sne jamme ngi light baro bo na ka pop bar ngi yo jing da na ge jing jing jar baro kat bangi dang up ke melendi ha ge jing garmen bakoi bat ge jing wan pa jung nong penim jangi o Jesus Christ Namar kajome kalong kaima kajome kabor kaburam chunom la chunom
Kotrai Jesus Christ may ubala ang haki apostol jame ke jingsuk ay happy ke jingsuk janga nga ay happy. What pedi ki pop jangi Henry ya ke jinge janga balang jame but ha ke jings born jame to ay haka ya ke jingsuk but ke jingya tele kawe kat kum gamon jame mame uba im bada basensha junam la junam Amen. ke jingsuk utrai kandon bara bor renka but pi Rengka bagi dam da ke jingidu Christ tong ini ay markelia. Hakami ukon lambro janga blay. Hakami ubaket naga pop janga parte. Sukito ki bala kosha ka jingawai janga ukon lambro. Ko kandrat ngam long ko sang ho pemendrung ko yeng janga resyo ang tan kaktin ka sim janga sakya hi. Aspakasan. Ben
bangop singop hage jingin tanan ya ke baro kama khamna ya ni kama manna ya ni na kama ya me na kama shakri ya me na kama priyam pura ya me hage jingin jagi hage ya sen jagi manong ke tran jagi kala pelong ke tran dun ke baro dai no ma me ko Jesus ira mane ya ki play kau lemba ka pa jagi ne ka parte ira ke teach bun ke baro Jesus kar ko ye kar ko loro maro ke bai ba tan jagi ke ba duai ha ke ka por ira buya ke jing ba pe ke just mit boy ben ya ke ba pa ke ba chito ya lam min dia ki kon jame shagel si ka ba hot ka ba koi Jesus kar se ya ya ki na ke jing ya ja ka pa pa ke jing si ba no ta ya ki ko Jesus ai bor ni ko Jesus hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 to nginia duwai habala perlong yangi kinongyo bindalem hau Chris lemba kinige sacrament ngi karpadrit yaga jingis nega jamme go trai bada kabangi as rimdur yawu hangne haslaperte yan laban perlong yangi kinongyo bindalem badu habening oba embat sansha junom la junom Amen. Utrai undon rengka batpi blei badan bor badan karkoyapi upa baru kon baru mainstream bakuit Amen. Kalisuk ban penbana ka kubar babha jongotrai daga jingim ga jompim Ngisamo yaw milay. Namajruwalay spa pra lai arpra. Telang yangi kutrai telang yangi lukendri jingin bangin lata telang yangi kutrai telang yangi kutrai telang yangi dajingin don tagu Siamukuin. Kumbalalong ba menengkong kumsum tawa berabor junam la junam amen. Kangal bikir kuit baro. Tuhan kita tangi Hakdang pa kun siamukuin. Enro Yesus Kristus junam la junam amen.